16th of August. Kuble yefi boro mentaga sngi kadega sngi kha jungu Don Bosco Bokhwet ngin duai karpang lembaga jing asylum jungu Don Bosco Bokhwet ni boro ngin yo ke jing sumas kher jingeda jungu ble kamtom yaki kun samla jungi but boro ke ying samjungi nga korban ai kuble karpang yefi boro na banda ke jing duai jumfi na banda ime junga ila kamkoet menta ila mina hospital but ila poisha ying imero ila onge nga banai kuble karpang yefi boro nga tip fi boro filai duai na banta ke jingko jingkia jing e te hakane ke simple nga finsa wad hi kibe ke jingpule nga supan itu yefi kane ga gospel kat kemu Mateus kelanang khatsan record arpuwe hadu lai po te kane ga de shapang ka kentei kanan Fideban pulang anam pulai lot, te ni hangne ujisu ba ngimpaju ya ujisu ba kumne. Kane kente marwe kalawan shau jisu kala kren jisu pat klam what pet ruyaka. Nang ta ki apostol namar ki la thait ki o kapan sale ngi phagan le no. Kataru jisu yaka klam kren re ong ye ki apostol ngalawan de tam na banda kumkine rengawan na banda ki Israel. Nang taru kane ka long kami ka boot bet yaw jisu. Nang ta asin balay Ukraine bat ka tang ba uang jingbam jagi kun ngam de ban aya kikso. Pet lai tili ki jingle jung jisu ngi klem kren klem pai seka baranda kren ro la kren kumba kren persya yaka. Bale. Jisu letip ayu unsale. But kanega kentero gala tip ayo jisu unsale na banda jongka mono bam tip kane ki apostol but kiwe ki badon la hangtu but mangi ki ba pulai manta kane phareng kiong kane galonga acted parable ayo jisu ukwaban pen kan mau ki apostol ayo ki ju ki leyau ulawan halaga jong umdon batre umdon basngap yo umdon bakren yo ki kren pasya yo Kekba kile yau upani yaki apostle. Sa gaweru upani yaki apostle. Pet yengi la pan abanta ki Israel. Re kinam nget kinam sngap. Pet kane kamde kinong Israel kade ka gentle nang kanan. Kachikaru kaba kibri kimchi buram ya kane kachika. Re Jisu ong pet ka jinge jungka. Tika mud Jisu kaban pan kan mau yaki apostle bad yangiru te kam mentoy ba nong ngila long Catholic nadu Islam nadu por German te la useless kine yesiru ngai don ki bamde Catholic ki wansene om pada suwa garku kane ga na banda jingi garku kane ga rosring en bu apokali jinget ki wan te Jisu ko ban ong yanga ba di fi mata ga singi ka lada ngimla ba nong ubleyula isni ula jilu pana la khainga ai Catholic te ngadon ga jinget ga no use pet ka jinget jo kane kan the ka bam te be se pau Jisu ka khode hukum no kono David ki Pharisee ko khode kono oksut Beelzebul kane kan the kanan ko kono David son of David wow te khadu Jisu hukum no ka kong hikrau ka jinget Keba pi ko pinyo ko himan ko para ba ni hede ban ni hangne gane gospel kum kini gibrio ki bam itu yaw Jisu ki bam de naga nagi pa Israel ki wan daga jinget ka bo kraw yela de mata singi hap kale kini ki singi jong lockdown ru kum no kalong ka jinge jungi ka jingle jungi kalong ka ba scam kum jong nei kong bo Jisu laban ong yingi pi kraw ge jingit pet abdang i phase gospel kat kum Yohanes le non read record ar phupra kibre ki la kliyaw Jisu ayung in le knang ban pandap yaki kam jong uble baru Jisu le jawab kane ka long kam ba uble ukwa ba finle to nget how taw bala pha mau kamot u Jisu kan kum nang laban pon sumaya uble daga ba nget how Jisu
कोई मेन को para bayir ha kane ko por lockdown muta ke sing kham ta ma ke sing kane ke sing blai aba phi pule lang kane ke gospel hai in jum phi para ka po jing doi lang jum phi lada phi don ka jingit kum kane ke nong kanan kum ka ing ke sem phi parta jam phi pan na on jisum muta ke sing da kan ju ke jingit pinsa yo nge nga ni hawan ya jisu da kum kini ki jingit ngi de ban don habang i wan chau jisu pen kane ka kan the ko ang kilam kholling khai ki ba hap na ga mich kan ra jungu ni de ban yo kane ka de ga jingit ka ba scam ka ba kraw ba jisu ru uang kong sisha phi kraw ga jingit ya ki apostle biang phi tolot ga jingit kine ka kan the ba dong kraw ga jingit ai ba mga mapi kawi kasi ublay unsa yaroing unsa i ka jinge baron kar khukadai na kadaw jong ka jingit baskem jingi baron kar khuyi phi haga tengpa barukun baruman sembo khoit